Flexible fibro season part ke jeng tiap nam ta ka result ka bare menta ka sngi ke jeng mare po fast mlp moyong jong ka yubi category jong ikan thai khasau trik menai mar arjar pesan te ke jeng mare ka balas kan dei lasai jong yubi category dan ang tu bade kin don sa ki ba pin kan re tarik te menta ka sngi ki bi excellent ki khambun ye ki ne ki lai sngi ki don kumba sau prangut ai te ki ne ki don ki ar pra ki lai pho kum ta ter menta ki don sau prangut ki khambun Kiban mora em takas ni kinon kumba pras palai prangut kiba pas ndrus pa knai pnyongut kiba fil shispa sa poingut. Tesape ikerteng jong kiba pas ba fil nang ni sepo.